beli perlu bang dia sebab yang bisa simpan syak di YouTube channel ke Jingpynthymmai. Ti perlu syak bang ini pet nak tin ke jauh beli. Ti tu ini pendem klik ke jeng duai. Au beli ke pagi bab ni ni klembat rice be juga ngai ke buram ba ke jing ro syame ngai ku beli ke jurkat ke jong me bat ni iwe piwe ngai ku beli rice be jing da jing semua sekir ke jong me ngi ke jing ku ke do ke jong me ngi ke jing pendap penbiang ke jong me ngi bat kham tam rice be juga ngai ngo ya me rice be juga ya ke ek baro ke jing le bha ke jong me ngi iwe piwe bar kerpare na me rice be juga dan kar lang bat ngi diski ba sa chim jungi tai be ke ek baro ke ya be thi akum kaman ke jong me yarap atrai ngi ba Suto ik kaman ko jong me bagin tip bagin ya kat kom kaman ko jong me di sub ye juga dan kar bangi hade klemat shabang stang ban pule tin ko jong me tras be juga yarap ingi ban ai ke jina ga sta di so champang kena bagin tip tras be juga ke kaman me ko ban kran yengi limba jaga bible di sub ye juga ngi long ki bre batlot ki benona ki bapop ki badap tang daga jisne sudah di sub ye juga yarap tras be juga bagin ya ke kom kaman ko jong me Nilong kinong pop tras be juga badia lam ngi sha kata kajaka ka pambe me kwa ngi bagan dia tras be juga sha kata ulti ka pambe me kwa ngi bagan dia tras be juga yarap ngi bagan la tras be juga ban tip ka ek basne ba ka ek babha kana bangi dup tip ka mon ka jong me nilong kinong pop try kan ra so ma be lai kle ka jong ngi ba si me ma si ko je em jeng me ke barang ipang yo ede bagan jisu amen ti por lo ka kwa be san na bat phi ha ni ka por hadu kanu sin ngiju ai ngo yo ble ngaji perkhat halade bat kanu ngot nangi ki bangi ju ai ngo yo try ke ki ba ulale ha ka ji em ka jangi bun sin ngiju pan bat ai pan no o ke bangi kwa ti ha bangi la yo ke ta ka bangi kwa ke bangi jule hatungi ai khuble yu ya ka jing jubab ka jo u ya ka jing pan ka jongi par lok tu ni pen na ka bible ke ba ka ong ha bangi la yo ke bangi la pan ke bangi de ban le uble la ai ngi kal er bareng man sim klem pisa ka bam ka di kup ka sem ti ke bangi ngi de ban le ti par lok ini phai sha ka bible ngi ne pet Shaki Sams kalau nong ke basis 100 khot ke bakhat ar ngan ai pat ayu ha utrai na mar ke jingle bha jong u baro yanga hani parlo ngai I ka ong ba ngan ai ayu pat ya utrai maki e baro mu u la ai yengi iwe pi we nambar ba ble la pendap lut ke jin kam ke jongi baro ke bangi pan u ke bangi don kam pendap lut phar ti parlo habadan ke ke ba bha ka bajia ha ka yeng ka sem ka jongi ne ha ki imane ke jongi ne ha ka jinglong ka jongi ke ka bangi le ni ju ai ngo ya kita ki bala yarap ingi ban ngi ju ai ngo ya oble du kum jo ti parlok mentang I ba habangi la yo ya ke bangi lapan ti bun sen apreng jongi ngi kwa ban ai ya ka jing ai ngo ka ban pen I ya ka jisko ka jongi ti dan apreng jongi ki bangi ra yo bomati bai thang sha ka yeng mane dan apreng jongi bara iksintiu dan apreng jongi ki ba ai ki jigun show parlok hatu ublei ukwa ya to bomati basga next day wo ubi ne kita ki jigun show ki ba ngi wanra yakini ki ngi wanra nado ka donot ka jongi ban pen iya kata ka jing subha ka jongi kata ka jing aingo ka jongi ya ki bala yarap yangi khamtam ya ublei bala yarap yangi ti parlok ini phai bangsha ka bible sha isaya kalno ka ban ru phulai kat ka ba hinyo ngan pen kan mau ya ki jingle I jo utrai bar ya ki jing ya ro jo utrai kat bakum ya kata baro ba utrai ula ai hangi bat ka jing bha bakrau sha ka yeng Israel ya ka ba ula ai ha ki kat bakum ki jing isnei ki jo o bat kat bakum shibun ki jing le I jo o ti parlo hangning lai I ba ble ula kurkhu ya ka yeng ka sem ka jongi bat ula le bha yangi tingi de ban ai ka burom sha u bat ngi de ban manep dam burom ya ka kerteng ka jong u bat kumjor ngi de ban ai ya ka ji im ka jongi sha u khnang ba ngin la ban prin sha ya ka sharak ka ba me sha ka perthai baro ka we ka jingero yo jisu ka long ka jingero yo try ting de pe biang sha ka bible parlok be janga shau isaya kalnong ka bakhat a khot ka basaw ka basat bat ha ka ta ngi phin ong to ai ngo yo try to khat kar pat ya ka karteng ka jo u to pen bana ya ki jingle jo u hapadeng ki kan ja ban rio to pen kan mau ba ya ka karteng jo u la pen kan tio
Turwai ya utrai namar ulale ya ki babhatam tu bena ya kane ha ka khando baro te parlo kanu sisa kalong ka baskau tenat kini kintian ki bala tho ha ka bible ba uble ula kurkhu yangi ula penda penbian suka mujangi ula le ikampa ka chem ka jongi te ke par ngi de ban le ngi bena ya ki baro ki ba ula le namta ka jongi ngi tho shakiwe ngi de ban ya sam lang bat kiwe krang ba kidup tip ya ki ba ula le bha ha ka chem ka jongi iwe piwe hang ne kal ong pangi de ban pensyai ki syarak ka jongi krang ba kiwe pat ki bam tip ya jisu kiwe pat ki brio ki ba kim itu ya jisu kila ban tip ban itu ya ban kila ban ya ki kamba ki ba ula le krang ba ki ro kin ngen ban mane ban rom ya ka kerteng ka jong tang da ka ba thang ba mati hai mane ne da ba wara extentive ne da ba ai jing show kam shim la biak shisha yangi parlok pe e jonga kalok shisha ke ke bangi de ban pen sha ki we pat ya ke ba la le nam ta ka jongi mangi tip ba uble ja inono yangi we pe we kwa yangi bagindan habreng ka jingkemen ka jisobha bat kwa yangi bang susi ne bagin ngat sha ka jingjon ti palong ni phai be sha ka bible cha jacob kalnong ka baning kong kat khat ka khat nyo ka jing ai ba bha baro bat ka jing ai ba janai baro ka long na drong ka ba one here now ukpa ka jing shai bat uba dan ka jing kala shu lemne ka sangyo ka bashan da ka jing kala parlok janga hangning ngila puli na ka bible na kashiu jacob kani kala ong ba ublei jungi ulong uba janai ba ukur khu yangi nang tirajrong or panda penbiang kamu jungi baro ule ki kamba ka jim ka jongi ti parlo hangning ba ka jing ai ba bha ne ka jing ai ba janai kalong na utrai kawan hiar na utrai ba hangning la parlo ba ublei ulong ubam ju kala bai ke ek ba ula ong ya ke ek ba ula kular unle ru ya kata ti hangning lai bo nya tep ba uble jingi ulong ubam ju kala ti perlo pe jenga tong inde pendam ki khle ke jongi hakazat ke jong u inde rop nam brom ni kerteng ke jong u bangin mane pendam brom ni kerteng ke jong u bat ladang kwa ban ai ke jing ai ngo tongin pen bena ya ke ba ula le ha ga jing em ke jongi ngangit skam ba man lai iwe pi we thle ye ne man lai iwe pi we jing em kidan ke pen bena ya ke ba uble ula le ha jing em ke jong ki iwe pi we ngate perlok badan pe jingi ngi pen bena ya ke kerteng ke jong uble ngi pen bena ya ki kamba ke ba le ha jing em ke jongi ke ga long ko ba bha namar bada ka ne ka jing pen bena ke jongi ngila ban sakhi ke kerteng ke jong u ngila pun poi ya kini kamba ki ba ula le ha ga jing em jong ki we pat ki bam patep shphang jong jisu ki bam ithu ya ne ki bam shim lange jau da kini kamba ki ba ula le ha ga jing em ko jongi iwe pi we ngila ab ye tho ba kan lo u ye jingi iwe pi we ti palok ten phai ben sa sin pacha ka bible cha kining kong koren kalong ka baning kong khat basa ngangu ya uble jonga klem da pot phang jong phi namar kata ka jing ai uble ya ka ba la ai happy ha u jisu chris ti palok ka bang la puli menta kalong ka basko tan dat shisha ba uble ula ai ya ka jing ai hangi iwe pi we ling ba u jisu chris ti palok la da nginget hau jisu ngi ben benai ka kerteng ka jong uru ban ngi dem ai ngo ye ki baro ki ba ula le na ka mta ka jong iwe pi we ti palok kaspa ka phong ngi la yo ka kup ka sam ngi la yo ka bam ka ding la yo ki kamba ka jing jong ba bon sin ngi la jumat ti palok ka kamrom ka jong ka de ben bena ya ka kerteng ka jong ben bena ya ki dai kamba ki ba ula le ha ka jing ka jong iwe pi we to blen ko khui phi iwe pi we ni da kendo biang sa sin pat ha ka we pa ka video